Ka Examine Common University Entrance Test lane ka exam CUET ba la pynïaid da ka National Testing Agency kaba la sdang mynta ka sngi ha kylleng ki nongbah jong ka ri India bad kumjuh ruh ha Shillong, ka la sakhi ba ha kawei na ki jaka thoh exam lane ka Centre of Examination kata ka North Eastern Hill University ka la kylla long pynban kum ka ïew luri lura namar ka jingbym don ki bor pynïaid kiba biang naduh ba ka examine kaba dei ban sdang ha ka por 3 baje janmiet bad kumjuh ruh kaba dei ban sdang ha ka por 5 baje janmiet. Haba u Sangot u la ïoh ban ïakren bad ki khynnah kiba la thoh ïa kane ka exam, ki la pynpaw ka jingbym biang ka por ban sdang thoh ka la buh jingeh shikatdei eh ïa ki. Kine ki samla pule ki la ïathuh ba ka exam ka dei ban sdang ha ka por 3 baje janmiet la sdang haduh ka por 5 shiteng janmiet. Bad ka exam kaba dei ban sdang ha ka por 5 baje janmiet la sdang pat haduh ka por 8 baje janmiet. Ki la ïathuh ruh ba ka rukom pynïaid ka long kaba lymbuh haduh katta katta, kaba kum ki khynnah pule ki duh mynsiem ban ïohi ba ka sorkar bad ki bor pynïaid kim shym la shim khia ei ei ïa kane kaba dei ba ka lawei jong ki samla. Ha ka jingkren bad uwei na ki samla uba wan thoh exam na ki thaiñ pathar khmah u la ïathuh ba nalor ka rukom pynïaid exam ka long kaba lymbuh, ka jingpynlait ïa ki admit card ruh ka dei beit haduh ka por kaba la tymmen bha. Bad ong ruh ba kum u samla pule u sngewduh mynsiem bha ïa kane. U la ïathuh ruh ba kum u samla uba wan na ki thaiñ nongkyndong u la pynkhreh ba la kumno kumno un pyndep ïa ka jingthoh exam ha ka por 6 baje janmiet bad un leit phai noh sha la shnong. Hynrei naduh ka por 9 baje janmiet u dang wai ka exam, um ïoh kali shuh ban leit phai sha la shnong bad ha sor ruh um ithuh ïano ïano ruh ban leit sah miet. Shuh shuh haba kren bad uwei u samla pule u la ïathuh ba ka jingleh lymbuh ka NTA ka la pynlong ïa u ban kylla lanot namar u la ïathuh ba ka por ba u apply ban thoh ïa kane ka exam u la thep na ka bynta ka economics bad ka business studies. Hynrei ynda u la download ïa ka admit card pat la kdew ba u ïoh ban thoh tang ïa ka general test. Kaba kine ki artylli ki subject kiba u thmu ban bteng pule um ïoh thoh exam satia. Namar ka NTA kam shym la kdew ei ei ïa kine ki subject ha ka admit card. Ha kane ba ki kmie ki kpa pat ki la ïathuh ba kane ka jingleh jong ka NTA bad ka sorkar ka paw shai ba ki shim sting palat ïa ka lawei ki samla pule da kaba ong ruh ba wat ma ki kiba sah ha sor ki mad ïa kane ka jingeh, kan da tam lei ïa kito ki samla kiba wan na ki thaiñ nongkyndong kiba ym ïoh kali ban leit phai shuh na ka daw ka jingslem palat ban thoh ïa ka exam. Ma, te ngam shym expect mo ngan wan ban thoh ïa kane ka exam CUET. Hynrei ngi na ïing pat mo ngi dei khun baduk long ka long ka notification ruh kan ïoh bha te. Namar ba ka sorkar long ka long emergency kan shu ai jingtip long kumta kan mo ngi ba dei nongkyndong pat haduh kan bok lok pat biang. Peit kum katu ka shaphang katu ka admit card. Ka CUET ruh ngim ïoh bha shatei namar upload ruh kam long kan bok ka thut dong dong. Te kan long kane pat long ka pressure teng ki student. Khamtam ngi ban kwah ban nang pursue kata ka higher secondary mo. Kata ka higher studies. Hynrei mynta pat long I feel disappointed kan kum kane ka ba jia ïa ngi ki student. Peit mynta step ruh ni ka jynjar ka sa ka block. Or kata ruh anything disappointed today. Feel so bad for myself. Ngi ïohi ruh ba phi, te ïathuh sha khyndiat phi dei ka shift kaba katno baje? Ka dei ka shift kaba 3 baje. Te mynta ngi ïoh pat ka shift haduh 5 baje, 5:30. Kumno naduh mynne shu ap beit. Shu ap beit. Shu ap beit. Na ka ïa ka trek ba hap ap mynne. Tip, ni, tip shu. Namar ngi ïohi mynne, mynsngi por ba nga wan ruh ka jingkulmar ban ïa wad ka jaka thoh exam. Hoi, hoi. Phi ruh phi kynduh ïa kata? Kynduh, hoi, ani. Phi long disturb ne ban disturb ha, hoi. Ban thoh exam. Hoi. Kali ruh ni long stop ha kan. Ngi leit shane shane star ruh tip. Namar ngi dei ka dei first time ma ban attempt kane exam. Long jynjar kan. Kumno lah ban ong ba na ka liang ka sorkar na ka liang bor pynïaid ki la fail hi ban. Hoi, ki la fail beit, hoi, organize. La fail pa. Ki dei ban leh kane dei ban ong ban ki ai jingtip la slem bha te. Mynta pat long emergency te. Ngi la long ban nang kyndong te phi tip ngi. Ka la jynjar beit ha ka liang ka bok ka ei ka ei ruh. Tang ba sa sor pat ju poi bha, hoi, ju wan hoi, exam. Hoi. Kum peit mynta ka miet pat ngi sah sha ngim tip shuh. Ba ngi pat ngi ong mynleit 6 baje. Mynta pat la poi 7 baje. Kumno mynta ka miet phin pat tip ruh phin sah. Pat ngim tip shuh. Ban leit sha shnong ruh ym ïoh kali shuh. Ym ïoh shuh. Ta ka long ka jynjar ka. Mynta sngi te ka i shim slem, like, ngi wan kum 1 baje kumto, wan ïathoh exam. Ka 3 baje ka Shillong ka thoh ha ka admit card. Poi haduh 5 baje ki ïa sdang ban ïa ai ki paper ban ïathoh. Dep ba kot noh ka first session ngi kot noh ha ka 7 baje. Dep nga thoh biang haduh 1 baje hi mynta. Ki ïa originally ka dei ban kot noh at 6 o'clock, mynta te kot noh haduh katno baje mynta? Wah. 9 duna. 9 duna mynta kot. Phi dei thoh mynta kaba 3 baje bad kaba? 3 baje bad ka dei ban dei 5 baje ban thoh. Te mut phi dang pyndap haduh mynta? Oh, pyndap haduh mynta. Kumba me baroh shi sngi mynta. Te mut naduh 8 baje. 8 baje te ada bam ja te haduh mynta ruh pat bam ei ra. Tang kata. Te ka jingkynnoh exam ko ngi i ba mynta ruh wat tang ban tip ïa ka jaka shong ruh. Bun kiba hap. Oh, bun ngi ha. Te ngi lah ban ong ba na ka liang ki bor pynïaid exam na ka liang ka sorkar hi ka khlem pynkhraw bha kane. Ha ki kham ong bha hi ra ka jaka ban, ha ka admit card ki kham ong bha hi ra jaka ban pyni hei kyndon. Mynne te poi ma nga, ngi poi hatei ka library ki kham ong hi ra. Te ki ong ban poi shane. Te dang ngi poi hini ruh, ai long kulmar ki khyndiat ki briew kiei ba long kum ka ïoh hi. Te ngi poi hini ki ong, ïa nga ka batch jong nga ngi hap leit sha, mynne ki poi shatei te ngi hap wan noh shane kan. Dep hani ruh, ka long kulmar ruh ki shim slem ruh. Te lah ban ong hi ba ka jingshah kylliang hi kumta dang lah ïa tharai ban pynleit jingmut bha ban tharai sa. Long disturb kan? Long disturb, long disturb. Long disturb hi long. Thank you. Ka jingshah te peit mo ka eco. Te por ba leit register ei subject nga la jied lang eco business and then nga ne ka English ei te por ba print ba dei admit card ka pyni ba nga ngat thoh exam tang ïa general test te kum nga ba nga leit major ïa ka eco te ngam tip re kumno leh namar ba nga khlem appear exam re jong ni CET jong kane ka economics te ngam tip re namar ym dei ri tang ma nga ruh te paralok nga ruh, education te por ba ngat thoh pat de ngat da ka eco ei education kam don, ngat ka eco ka pol bad ka general test. Hisap por ba apply phi la apply ïa ka eco ei. Hooid, por ba apply la apply tang ba tip kan ka mih tang general test pat de. Ba thoh exam ïa para jong phi dei. Hooid, ka ngi wan ba thoh exam para ne te la rung dulu mynne ar shiteng haduh kata ruh pat ïoh mih te long bapli ka bam ka dih ruh kumno mo long haduh mynta ruh pat ïoh ïa te. Te ka mut ka rukom pynïaid exam ka kulmar bha kan. Ka kulmar bha phi kawei kim biang shuh ka por ne katkum ka por ka jingbuh long ki buh mynta 3 baje te 5 bad kin wai pat 6 baje. Te haduh mynta pat de pat ngim pat ïohi ruh kata ruh. Te jingpynïaid ka long kumne long sngewsih long ngi kiba ha ïing ha sem ruh kum para nga man nga ap ïa para long nga kham jynjar khyndiat mo sa ka phone ruh bym ïoh bat te long ka jynjar kata phi. Sa ka bam ruh. Sa ka bam ruh long kawei ka dei ka bam phi bapli la rung haduh mynne. Tam ngi shu nang kyndong lei te mo. Ngi jynjar kiba jngai lei te shano ki ñiawat kali kata miet kiba shu wan kali passenger. Te ban leh kane ka rukom long ka jynjar ngi ba duk. Ba ngi lah ban ong ba ka jingpynlong ïa kane ka exam na ka liang ki bor ba dei peit khlem pynkhreh bha ïa ka. Ba kata ka nga ruh ka jingmut ka dei kumta hi. Ma kim shym pynkhreh ka la long noh. A long noh ba shu stet jingkylli noh kum mynta mynta hi namar bym lah ban pynbiang de. Ka dei kata phi kawei. Ka jingthoh exam khun jong phi, ka jingpeit jong phi kumno ka ïaid beit ne, ka don jingkulmar ne, long kumno tu? Em phi bun bha ka jingkulmar namar khun jong nga ba dei ban thoh exam kaba 5 baje, haduh katne baje ruh pat lait ne. So ka long kumta ki khynnah bapli ki dei ban pynbiang bha hangne. Tang ba ki long ba pynjynjar man ïa ki kan. Ïa ki khun ki kti jong ngi nga dei nga don ha ïing. Nga dei ïohsngew kata ba ong ka jingkulmar shane nga wan mih na mynta khun kan. Khun jong phi dei thoh exam 5 baje. Te ka dei mynta ruh na 5 baje pat. 9 baje ruh pat jam. Mih pa kaei ka jingïohi jong phi ba dei bad kane ka jingbym biang. Mynta jong 9 shiteng em. Sa 9 tam. Te kaei ka jingïohi jong phi kum ki mih pa haba ka por ym biang. Tu lah ban ong ba na ka liang ki khynnah kin dang lah tharai ban thoh bha ïa ka exam. Tip shuh kan lah ne ym lah ïa kata te namar balei ki buh por ba ki dei ban thoh exam ïa ka 5 baje. Te ki thoh haduh katno baje, katno baje ki thoh ruh ngi ngim tip. Haduh mynta ngi ap ïa kita kiba thoh exam 5 baje. Te ngi ba sah hangne ha sor te ngi jynjar da ngi ba sah hangne ruh. Te pyrkhat ki shnong nongkyndong pat bapli kito kiba jngai nangne na sor kiba wan na Bhoi na ne na tai kylleng kylleng em, ym dei tang ma ngi ha sor ba ïa thoh exam ki khun jong ngi. baroh ki khun jong baroh kiba wan thoh exam hangne. Katno ka jinglamwir ngi ïohsngew ba ym dei tang naduh mynsngi ba la jia ka huri hura, naduh ba kiba 3 baje ruh ki ïoh thoh haduh 5 baje ne 5 shiteng kumta. Ha, te ki dang ïalait ha ka 8 baje 8 shiteng. Te u jong ngi ba thoh 5 baje te tip lait katno baje ym tip shuh.